Pidon kam nong shondor ne nong ringdor hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun syangi ngin penle mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei kat badang yu iya kajing nang kiu jong kajing baha bat kajing nang kiu jong kajing nang jing stan bat shibun ke aka khamtam ha kishnong ke badan hasor kijing sni ru kilanang ap tawyar bat ker sodong ye kijing baha ke balanang san kini kijing nang kharoi jong ki kam sni hakil lang kishnong lagade kishnong nong kendong ne kishnong sor bonsin ka pendu tia du dam mi kinong ilam shnong ha kijing ya jong apor bat kijing sim jingkit kli kinong ilam jong shnong maukhar shillong ha East Khasi Hills district ha kijing ilam jong rong ba shnong uba ransom sutunga kilanang beteng banbu ye kikor CCTV ban pengor bat bantip ya ka bahane ka sniu khamtam ban lum jingtip halor kijing don jong ki kam sniu ki balajubna kha menta hanong ba ne hanong red bat kijing nang jile jong ki kam khai drugs kantup de ka tu ka thim bat kumta ter habagren halor kene kijing nang panbon ya ki CCTV hapo ka shnong uba ransom sutunga ulaong manalor ki arphol tali ki CCTV ki bala don jong ka shnong sasan teli ki CCTV on sa pendaj ha ki dong bapher jong shnong kabai kini CCTV la yo jingrap na ka Shillong Municipal Board lengba ka Smart City Project kum ka shnong lengba orang ba shnong galpan pau ya ki jingai khublei ya ka Municipal Board kabal koloi ban ai ki te ki CCTV na ka menta ki jingsangan jong ki pajba ha ka shnong la ka de ha ka performance ngi bat khamtam ha ka performance min Only from here to that house. Yeah, that was I didn't go. Then you know, or CCTV, that is quarantine. It is almost. Ni penpau ia kejing semua ia kacilong municipal board. Wala ban ai yang ni ia kenika CCTV santuli sekesnong. Ni semua tu ba kenik CCTV la ai nak Shillong Municipal Board lengba kenika project Johor Smart Shillong Smart City. Te kumalahong meneba ke Shillong jongi hi nadu mensua. Pada du mentah ngidon kuma arpo teli ki CCTV ki bangi ngiladon upah. Te nalor kene ka bangin sayok la ke Shillong Municipal. Sakane santuli. Te kalalong baru arpo santuli. Nakaliang jongi ke dor pasno. Kumangilakren menaki di kisngi syaki lat patai kubor ba kabadon kam hakini kisngi bangin nilai persya mod kejingwan kelep jong kini jong drugs ha kisnong kitau kejongi kadai bangin penklanya sistem kejongi ban nakaliang jongi kedor pasno ngikwa ban penklan ya kene sistem kejongi ban hakane kepor nakaliang jong municipal lawan ban ai sasan teli yakini CCTV but ngakerman skam ni ba lengba kini kesan telik CCTV kibang indang yo abiang nak Shillong Municipal Board but kabangi ngiladon kani kana penkan cucu ya security system hak Shillong jongi te ka target ka ba hakmat jong kador ba Shillong jongi bat Shillong jongi ka target ka maningkong kalong ba nakaliang ka jongi nang nei syakmat ngikwa bandon arteli control room kawin ke control room kadai kapan take care sa room but kawin ke control room kadai kapan take care sa nek but ka target ka bahakmat ro jongi kalong ba kum kador barsno nang ni sakmat ngin persang ro ban invest yakini ki wireless surveillance system tiladang iyo link yakini ki wireless surveillance system kani ngakermen scam bahkan long sisa kejing kerku na batag nong sungsnong na menta kejing song snga song suk jong ki nong sungsnong ki badang hasnong ti kakum kejing sutu jongi menta ba kani ka CCTV ka ba ka Shillong Municipal Board kan ai hangi kadai ka bangi ka badon ka apps but lengba kani ka apps nila ban monitor nila ban page ya kani CCTV na ka mobile jongiru bat kani rat yani nimdan kam bania snow nimdan kam bani sabah ban da kani ka apps ka bat kini ki don hakini ki system ki jongi kani ngila ban monitor na yingru wat hakan no ko por ka bangi ki sudan kam ban monitor ti kum ngala om mene sa sisir na kaliang jongi ka dor basno ni penpau
ya ke jing sokmen mo bakin abon ya tempau ya ke jing sokmen namara ke ka kor mo ka ba ngiyo ba Shillong Municipal Board te tang da kini ki kentin hi kuble sibo Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jompi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hendru gi wei ar nyau lai